Haka Shnong Mawmuthoh ki Nongshong Shnong hang ni nalor ki wei pat ki kam ki jam bagi tre kidang bun ru ki bapelit jingmot ha karep karyang kirang ba ha ka kam ti mau bat siam bat ki wei ki kam ha ba phai shi ki nong rep ki babun ki jakarep jongki ki don Shillong ka wa yo Henry de ki post nem minta wat la ki nong sen shar Shnong ki lapin sngow ya ka jing jongki banjam Shillong kani ka wa kamtam ha ka por liur bahe Penban ke sorkar kamshim lapai Khmat shagani ke jing jong ki Nongshong Shnong hang ni wakla ka ladon ru ke jing ja ha ka ba ki nonglet nong wan ki hap kani ka wa namar ha ki snem balala la shushnahi de ki Nongshong Shnong tang de ke jing king bapun do si Watla ke sorkar kamshim lapai Khmat shakajing jong ki Nongshong Shnong bat ki nong mi Khmat ru kimshim lala bantau perthai ban penyo jingking kajing wan ka kam mission jong ka wei ka kinhon ka lalong kajing kerku ye ki Nongshong Shnong ha Mawmuthoh namar kani ka kinhon ka balalam Khmat do pastor bhanam warba kala sing school ha kani ka Shnong bat kani ka school ru ka don Shillong jong ka wa yo Watla kani ka kinhon kadai ka ba da don pahu ka pisang namar ka skul ba ka sengru kadai na ka benta ki baduk pasuk Henry da ka jingwa la Nangne nang tai menta ka snem arajar arpusaw kalala ban penyo ye ka jingking ka balashna da ka dobilat ban penyen ye kani ka jingking ya ka jinglut jingsep la senyang de ki parlok ki bayajan bat kani ka kinhon ka dor bar Shnong Mawmuthoh ka bala senyang sanpau hajar tingka usim ka hima khairim arpau hajar tingka kidon ki Nongshong Shnong ki bala senyang de ki tiar bakentup yu siap umau unarot ka dobilat bat ki wei kat ban nalor ki nong tre ki ba shempang ki bala siu da ka dor ki rangba jong ka Shnong ru ki lawan ban yarap da ka bor met bat da ka mon sngoba Kajinglut jingsep na kabenta ban penyen ye kani kajingking lada ken lang barok kalapoi kumbah nriu lak tingka kabala senyang de ki parlok jong ka kinhon pastor bhanam warba lazdang ban pentre ye kani kajingking hau benai baar jong benai rempang mentau snem arjar arpusaw bat la pendep ye kajing shna tang kumbah ar bena shiteng Hadin bala pendap pura kajing tei ya kini kajingking ha ka khat riu terik mentau nailar arajar arpusaw la ple pai ba ya kini kajingking ha kajingelang ka barin ringkat kajingedon lang usim ka hima khairim Dr. Balajit Singh Sim ubalalong ukongsan ha kini kajingelang Hashwa ban zdang ye kini kajingelang ple pai ba ya kini kajingking la yo shwa da kajing dwai no temen basan udi nong klau balang Presbyterian Smith kumju ashwa ban ple kajingking la penkut ru ye kajingelang da kajing dwai ka balai lam du temen basan pi kharmudai na ka balang Presbyterian Mawmuthoh alor ka awam yo ne Shnong Mawmuthoh nangam ta ka school na ta ka school chikina academy di baba banam de kunhun jeng kumju ka borom yo Shnong Mawmuthoh Careful, okay. There is a obstacle. Like, okay, next one.
jing jang jing babanam jing git hok jing kam jing IT rali sacrifice belale lolong ka purom jing berolang jing king kelapan sup tang ikna school jing no ikai beri no punya jing ne ka institution beri kelong jing rapro ya Shnong momso Shnong do marjan kelong jata ka bagi tan bedan ko amyo ak bagi babon inong rep gidon inong kit siap gidon inong khwar gidon but kini kelong ka jigerku yagi barolang beros kata gi haban ngam me ko yu ko berbisa suntu polur ba he ko umur kim lai berkam bersakun ok kam kita mencukupi bro ya apa dah donda red ko re kani jingking kelong jing sup baru sistem ya re kawan ke jongki nong untuk penukam ya kani kesan kan ini ngila persang ban sna tang da jingking se and then kidan ki banawar ki bawan voluntarily ngisu pha tang ka school bus ka jangi ban chawle me ki set yawan kum ba sa pho sop san got ki tan rong lang to ka se atnom jong ka bus ki wan pen sna le me ka ne ka jingking nri kawan ka we ka snam ka ra na ko porslam kawan sa we ka snam ka ra ko lai snam ngi persang ka ta jingking se ka klam workout another thing kalong ka bangilap e ka ta jingking se kalong ka dan ka risk factor ye ki khna school kin yat ni ti ki ba siang ki se tang lai tali te ka chance ki ban or ka dan bet te ka balong so it's just full of tension yangi ha por ki khna ki cross dah dia nang to ngidan ki videos ha ka por ki khna ki asna de ki te ki ding se bilat ke ba donate ka we ka family yangi ki ai kom ba sipo khat artli e ki ding se bilan ki bingi siang nang ni Shillong sa ta Shillong ha ka por bingi siang ki kita isdangi I ka hope ka balesi dala diro ngin sala ban sna de ka concrete bridge ya gane dah dia nang tate ka klemra syo ko kita ki ding ngi pen scam mi ti ka tan rai jong kan ka footage ka jong ka ten dah dia na ta ding yo I ka motivation nang ta da kata ka ju ka nongrim ka bala dan lapa ngi sa yo ban te ka te ka jengkieng te ka dei bet badan boong ngan ai mga san berni de bilan udan boong tangan pen khat siap mga sikali udan boong tangan pen poi mga umau sikali udan boong ngi ngimla ban ai ngin sa shuwan ban trelang hakasngi ke bapia dong ka slap te kata ti ka yu andan ngi yo pada ka jengarap na ka Shnong san pho hajar met na ka ying sim jong ipa ngi yo ar pho hajar ka contribution ka jong ki te nalon nang tahi finance ngi klam yo da ka pisa mereka David in kain kiwan ra dikitiar ki bingi don kam ban ngiyok ban pendap ikati ke jengkieng ting ngiro ban ong badap aduk ka ting ngimla ban mudur ndri tang ka we kalong ngi sungau ngo yo blai and ngi sungau shengan ro abaki khulong menta ki yan ban cross tang ba another thing kalong ka jing duai jong ki khulong bada ngatrai de ka ta bo blai jubab yangi man ka sngi man ka por ki khulong ki duai mi pa kin swan pet yangi ki tiang banyat ye ka jengkieng sit jisu isen aise bengin yok ka jengkieng ka babha ba mi pa kin yok ban cross ki kini kinong khat siap kinong let lom ki shakilangkha ka jongki kini ki khulong ki dwai be ka safety jong ki te khulong namar dan kinong hikai jongi ki bala hap ha ngai so epe tabada tang ba ka klamra sa jengai dan bok ba wei ba no hikai kun thi ho yo let palaj yo tabada dan kini kinong kit pan kinong kit dawai kat no sian chu bakas bo ka ba ka kikit kini kinong ram ki kalan ki urna anto ka to ka dawai sebo si berni hi kala kun no hi kim la yus sho ki ja ki jingja ki bokong kata andan pin la ban mudur kata ka bahap ka dawai hang ni kani ka pada ka dek bai let dam sa tes Khmat ban di ki bro ki kalam sim ya kata ka step ban mahap ka jabo Henry ya kani ko ladam pada ban long di tingam tip ya logic behind ni kata tang ba it's something ka ba ngi kalong ka de ka ban yarap matrai